Hadin ki babon teli ki jingi khon ban poi sha ka final ban yakni ya ka nam ladu ha ka lempung ilekai basketball han nongpo riboy district ya ka balatip kum ka bercham kop ha ka sin penlong ka basau ya ka bala paniai da ka seng samla nongpo propar ka bala panilekai ha ki arteli ki benta ka wei na ka benta ki senrang bat ka wei pat na ka benta ki kentai Sautli ki knhoni lekai basketball na ka lenga jelak bala poi ha ka final ki kenthup ya ka dubak A bat ka SYM na ka liang jongi kentai nang ta ka monat bat ka nongpo ha ka liang ki senrang ki jinglekai jong boro artli ki jinglekai ki long ki itanat bha bat ha ka bakut jong jinglekai na ka liang jong ki kentai ka dubak A kala yo ban ra ka nam ladu dak ba penrem ya ka SYM ka ba na ka liang jong ki senrang pan ka monat skala penrem no ye ka nongpo ka bedi ka trai madan kum ka jingai men sim ye ka seng samla nongpo propar kabalala ban penlong ye kene lempung ilekai basketball na kebenta ki samla senrang bat ki samla kenthei ha kasin penlong ke basau lawan bane sim benta dagit langut ki nongilam seng bhalang ba pokmat na riboy district ki ba kenthup yaw samla federal khar kamni bri president jong seng KSU North Khasi Hills district unit kumu kongsan nantaw ba Louis Star lengdo bri president ka seng FKJGP North Khasi Hills kumu sumbut kongsan uba Marcus Martin president jong seng HNYF Northern region ha ka jing dan lang jong rang ba sinong nongpo uba Silver Star mensong nantaw ba plilat tiuso Chairman jong Riboy Tourism Environment and Developmental Forum uba Donald Rembai bri president jong Meghalaya Lifting Association usamla lumlang shilla bri president jong seng samla nongpo propar kentup ye kidikot jong seng samla kenthei bat senrang lala ruban saki ke jingwan poi jong ipai ba nong pai kai ki ba ai men sim ye ki nong ilekai da ka ba thap khti bat kanhoi haba ki nong ilekai ki la ban thap kol kum ka jing nang ai men sim shishu ye ki samla ki lala ban ilekai bha nagleng jong ki nong paniat ki la airu da ka khusnam ka ba kerpang sha ki nong ilekai ki lala ban ilekai bha
bat ngaso ban yai purto ya kinong ilam ki bakhamat nadu I Anthony Susyang I heroi nongrum bat kane ka tim ka pemerintah ban ngaso ban ai kubleiru ya kinong penyat kita ki referee ki ba lawan nadu na Shillong bat kumjuk ki pemerintah ki bawan na Assam bat kai ka bang ngaso tenat hang ne ka por ka ba kane ka madam ngaju syem ya ka kong ka jaka bakentang nadu kisnem ki bala ya kane kamadan kham tam por munshwa khamlong thli hanrei nadu kapa kane ka bercemkop kaya bat ngayu kibun ki hep ki baret bat kata ngala masaki man ka janmet habangawan shene teng am jio mon piang kali hang te por surok hanrei ngawan bu hang ne ngani ki khun samla ki penikai ki hep ki baret bat ka dap da ka jing so kemen habangayu namar kumba pilitip kumngi seng balang I kam yakren sebang kini ki jisniu kam tam how drugs hari ladang I pej menta ban ong ban snai kita ki hospital lani ban snai ki rehab ban ya sumar ya kita ki nong mendi lani ki nong kerni kalong ka ka ba om so don jingmut syu namar ngapej ya ka juk menta lan kam khambun kini ki madan ya la kai nam ta ki kun samla namar kini hi ki long kita ki lawe namta ka jai mereu ka jungi bat ngaso hani opor ngai ki nong la kai ki buan na shabar jong snong nongpo ki badai na po Shillong na jawai bat kumju ki buan na shabar jong jelaru ngaso pidi ma phiru ki wei ki bai nuksa na mata kini ki hep ki beret ki papet ya phi ki nu lakai hoit pidon lagi jong ki fans ki jong phi la don pidon lagi jong ki icon ki jong phi henrei kini ki hep ki beret ki shepet bhai ya phi kumno phi lakai bat hadin phi lakai ma phi ki sabut pad ya phi TKI ka bangakwa ban pekut hang ne ngaso ba lada kani ka jilakai kalong ka bajok na do ka pasdang beningkong hadu kani ka basaw ngatharai kadai baro ka jingdon ka jingyalum ka jingwan pekai jong ki paiba bat ngaso ba lada kimdon hi kini ki paiba kinolakai ba wan kini ki atli timru kalmlong ka be itanat hadu ka tata TKI ka bangaso ban persngo sapi ki kun samla jong nong po proper kumjuru ka darbas nongpo kumjuru ya ka management ko pe ya ka school kumjuru ya ka jaka pa pe ka right tong ni trilang kum kiseng balang ki bangidon kita ki network ki bangini keren syak sarkar bakini ki jaka ki long ki jaka ki papaka namta ki nong lekai bat kumjuru ki nong pe kai kemut kindon kita ki galeri ki papaka kindon kita ki jaka lekai lane kita ki boat ki babiang kum ki juk ki bamenta lada kini ki urlong ngatharai kamdan jinge shu bakiwe ki player nakiwe ki state ru ki sound shim benta hani po kadong nongpo ajui titang gine kamang kwa ajingbot bat ngage scam ka jinge telang bat phi ka stong nongpo kan yai bot noksnem posnem bat nga kermen scam bat nga kitbok kriang ru ai ba kane ka sports kan long shibenta bat kiwe ru ki badan kam ha ka imlang soalang ka badan kam e kade mata ki kun samla ki jungi ki menyo banyai ya kelenti ka babat ki tingi ru kum ki nang ilam ki ba dan ni ka jing kit kli ki badan ya ka ya ka responsibility namta jong ki pajba jong kadam ribhoi bat khamtam ki samla ki badai ki lawe jong ka jaj mereu lane ki badai ka lawe ba phanai jong ka snong ka thau ba ni nakaliang jongi lada ka sing samla snong nongpo proper kadan kamingi hakano kono komenta nakaliang jongi ki lai kli kising kum kinong ilam ni don hasnda jongpi bat omdei tang kising samla snong nongpo wat kadar snong wat kini snong ki marjan ru ki bahap hapo kanongpo area ni long ki balakloi ban yitrei erengkat bat phi kadar snong bat phi kising samla snong bat khamtam ki briu ki badan hapo kadong ribhoi ke jongi nakaliang jonga ngam don sibun ki kentin ki ban kren hakane kapur hende tang kejing kentukan pam namta jong phi ki south league team ki ban ni le kai hakane kapur hakane kan opasni bat ngam datip kan otli ki team ki bayi sim menta hakane ka tournament hende ngatip bat
ngai i ba hangne ki don tang south league team ki bapoi saka final artli ki sengrang bat artli ki kanthei denga kermen scam ba kini ki south league team ki ba poi sak final ban ngam ong ba bro south league team ki long ki bajob hendai nga kermen scam napling jong ki artli ki team ki ban ra ki bedai ki champion jong ka bersem cup foot bersem cup basketball tournament hakani gano pasni kawai kadai nak kanthai bat skoi pada kadai nakaliang jong ki senrang bat ngaso bonong ba namta kini ki samla ki banili akai hakani kapur ngaso bonong ba habaki li akai da kajing sothu jingmut bat kamansim ke basukya bat kamansim kabadon ni kata ka sport spirit wara ya ka jing yadai jing itu itau para mangi la bonong kane ka jing yui jumpi la bandai ka jiwi jingai bat kane ka perthai ka pa la sai manda balai ngakram ni kata namar mangiru idai ki khun samla ki balai lam teng hai ki haki kunhon jong ki khun samla hapo kisno ki thau khamnyar ya katai ka kapor ko chungi kolong ba ban yui ban pelum pelang ya phi khun samla ki badai na ki we ki district ru ban yu ban chimenta ha kanai ka ji lagai basham ko ki jingi jumpi khun samla nadu kita kisnam ki bau I sama Anthony ki ba samla heroi akatim ku chungki ki layalam ban mai phang ban ya ther ban ya than ban penitli I kun samla kamtam jongka nongpo bro kawai ban pensepriang ya kata ka jing tli chungki da ka bongwara man pelong ya kata ka bacham ko ka turnamen ka ba kabalai bat ka basau ngilayo ban ya senyang la ibor la ipor hak jing lam jong I samla lumlang sela bat kiwei pat ki kun samla ngiso bonong ngikum kita ki samla ki balai alam hak kiwei pat ki benta ngiyi ba kane gede ki benta ka ba khmadu ka ba la idon kam ban pasat jimut ya ki kun samla ban super khat tang kumno ban ya ka mai spa lane ban buri ya ka sap ka phong ka ba phidon ka seng sama no po propal kadai ke seng sama la bonong ka ba khamnyar na gi pat ki seng sama ka ban lam khamat lane ban kesuthia ai kun samla kan tebul senrang ban ye kendu sisin sisnam ban ye perta hakata ka bercem keteng joka bercem laina meka bercem ko belai ngikran ye kata hamne ngem lakle la bonong ngimburi ye gi isya ngidon ki samlah ne langut nadu manga iba federal bat iba lu starlindo lese ngila bonong ngila dei lupa kita ki samlah ki bala don benta ha ki kam ban lam lenti ye pi ki khun samlah jogo dong ban jogo snong ngi mensra kolong tang kowe ngin fikir ngin hikai ban kiar ye gedi gebam kata nadu kiat genja ban drop ngi khamnyar pat ka jibu jibu khat jingi kolong ban belum melang ye pi pat ban pasat jimu ye pi langba ini I program ini kini ki turnamen ban yo ban peliu ye ban ya peliu jimut habide pat kumno ban kumno ban pedang ya kita ki jingim ki bangim dei ban leneng di ban pedang ye tai jim ka bangi dei ban hangi menswa ngi kham pengam jelu ya jibut jibut khat kalong ba phi ki kun samla kham tam ki kun samla singrang phim dei ban ngop jika kiat yo drops ko di ganja anai mentrapan ngi ya kene ki jingalam jungi di kun samla kabla jam ya umamar besau ban kesutia ya phi ko mangong mene banwan sekhaman nadu ki heb ki berit ki layo ban hikai layo ki jing hikai Bunuan sing kini kemudian ban
pelut por bani simenta bani pelut serwai ka kepor kucupi ke ba koron kadon ka benda ka ba kisngau sundai banong dai ka benda ka ba khmat kum kun semla kentei ba senrang kilap kenar lagi jong kiti kilap teni bi bat kila tani bi bandum ngop ya kita ke jingjot wan sekene ka madan bani pleu bantai yang lawai jong kejing im jong pi woi poi Chân cốc cả ba kỳ là sedang kini kiseng samla ngimla klem dak kenma burom kham tame ya ka iba Anthony Susyang ha ka por wi long seng samla nong po ila rengkat lang badi samla heroi mo kila ya penbet ya kene ka basketball ha ka jingya dan bentalang jong ka dorbar senong bani penbet ban penlong ka wei nagi tournament ki bahedu hangne hapo nong po jongi te ngila ai men sim yaki ban sedang ya kane ka tournament adu kita ki snem bat kala point menta ha kane ka basau jong kane ka version cup te nomor kata kane ka version cup kala ya ter man lau snem bat kala poi ka basau te kajing khuble khamtam me yaki nong sim menta khamtam me ki club ki bla fair ki bawan shabar jong kane ka district khamtam na Shillong na kiwe ki jaka ki babun kila wan ban sim benta ya kane ka tournament te kalong kai ke ka ba itanat hadu kata-kata ka bangi kum kesnong nong po ngi yo ban sakhi lane ban yo i ya ka standard jong ka basketball namar bah ki por ki mamun syang ngadang kan mau ya lade ngadang yele basketball haki snem prapusan prapundriu ngidang yele haka madan kendau ndai haki madan simen mo ngila yele ngila persen ru nakariboy hapo Shillong bat nang tei badai ngithit ki players ki bana Shillong yele na po riboy te ngila ya ngila la ban job hakasin ko kong ha prapundriu ngakan mau mengila job te kalong kai ke haki job ke bamenta ki don sibuna ki facilities lane ki lat ki lenti ki ba ki khna ki khun ki jongi ki yo ban ya pani la ki jong ki sap ki phong jong ki kham tam ha ka be de ka basketball ka ba menta te bun na padang jongi kham tam na riboy ki yo ban simenta kham tam nang ne non po nong po ki bla yo ban de ban participate kham tam na ka district bat kum juru na ka national level